Khasi, India. Jing em ngân nhạt marway nga số thu ngầm lòng jing nhẹ nga đơn cắm her birthday jing nhẹ nga đơn cắm her birthday sau dong jing e ba ki ker ba thi ba e compare what's lading halor kan per jing e jongi kan ne shilante tu sok halam sim wat mu ban ken ran dien ya ka jing nhẹ nhẹ nom tieng ya nga waram marta tien jing im jonga ba nga ya lenti kam yar shisha ban shem kum ma phi sha e shukum haki por minta ka